This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hakajingla ban pen I ya ko khubor ka bala pen I kumno kin Nongkhaïi Masi tu ki pendan kam da ki boj ban lat bacha kem lala ban saki dala ki jong ki khman bawat ka kali ki company online ru la pen kala kum ka kali khayimran ya kade ka kali ka badan yo number kali AS01RC nyo khandai ka badai ka bolero pick up la yo ban bat hakasgi ka ba ki arseng ka HYC bat CORP hapo ka lama ka komso kidang penlong ya ka jingkhanra bender ha ka anti infiltration check gate ka badan ha bernihat ribhoi district kadba ki noyalam jong kite ki arseng kidang toket benia ya ki brio bawanra ya kite ki Masi shodo ki ba klam don wat tang kawai ru ka kot ban pensisha ba ki dei ki ba biang ban bam do lala ban saki pakumno unongnya katai ka kali ule ha ka ban phone yaw try jong ki Masi hab aiban kran how vice president ke HYC uba donbok lang kharling do layo jing tip naw nongnya bau teu try ude uba sat khot kum uba pher uba shong basa ha umsning bat ban ai kran ha u habakran baruba donbok lala ban yo sngo bakumno uniu try Masi ubade Nongkhaïi ulakular ban ai bai shayaki batru ban palat no yakakali bat unsawan ban Kynduh yaki bat sashipang ulaong bo dan hajan kumta unsapha dau para kadi kamar tiga kamar chulo ne kamar Kadi gamay ken nang yung slide din yung slide ang akip yan kamso ang slide din yung pag cit yung itu bio slide kadi kar komle kalau illegal deh kani kali ka bomdai bankit phi set keperkat lang no bi din pun din sadara rumpik pun ni sadara rumpik kumno suong ba so suyu simbaisa inafi dalong walang sine ganda Daton sa one meet dan one kama mo natangan doon sa jangay halo oy natangan doon sa jangay kawan doon sa one two para nga ma kawan dito para ko kamu man ka telefon niya oy halo to phone number yung fee nga si dim ano siya kami din na NGO mana hindi samalang na po komso ay na po komso so di mana kan tong di mana kan komso po HYC telekom niya halo oy telekom niya kan deploy kali sa Kynduh ngai sipan deploy na so kali ngan Kynduh ngai Shim number jong ma yang sa untuk betul kile mo yung flight kali apply tu kali Shim number jong phone Kynduh ngai si phi ngin ya Kynduh shan ni nomor ba kan kalau illegal ni kan kom le jong phi ngani tu fin le kom no pan nomor ba silating yon na from the district plus kata kini no pre jong phi ni ko ni persang ban buri ki le ton ong ba ni suli jan kampang ne jan kimi thui ro ba ki lot ni katal ni kini Masi hapo kali jong ki kini ka Safek Express o ka Safe Express mong barobor ka jukit yu ka kani ka kali jong phi site paket yu barobor tam jukit iru tu nang mentas trip trip nang menta trip hinya kanang yang dan hadin kali nam dan show na dan show tam ko terus tawan mo ngin nampat pelai hadut lawan phi mo Hamare hidan. What be any for infiltration? Infiltration. Tangan pawan para ma. That's one. Laban ong hangne ba amdai bagade tangka kam khayito henrei ka deiru ka jingpen ken yaki kendon ki badan hapo ka anya da karpang yaki mran ka the Prevention of Cruelty to Animal Act khat khandai spa handro po namar yaki te ki Masi la shu set up hakawai ka jaka ka bam yo bandrung kal air Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi ban ai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.